Ba ki khynnah samla mynta ki ïa ud mo, ym tang kiba ïohi hynrei wat ki briew kiba don jingduna ka dkhot met ruh ki ïa ud. Namar ba ki kren ïa ka jingshisha. Namar ba ïa kane ka kam ka jam, ïa katu ka 4% reservation, katkum ka RPWD Act 2016, katkum ka jingïohsngew jong nga, katkum ka jingshem jong nga, bad bun ki paralok ba ong ïa nga ba ïa kane lei ha Meghalaya kim pdiang hi ruh, ym tang ba dei ba kim pyntreikam hynrei kawei kaba long ba kim accept hi ruh. Te na ka liang jong nga nga kwah ban kyrpad ïa ka sorkar ba kan pdiang ïa kane ka 4% reservation. Namar kane ka dei ka hok jong ngi, ka dei ka bhah jong ngi, ngi dei ban ïoh. Namar lada shawei kiwei ki jylla ki lah ki pyntreikam ïa kane ka act, te balei hangne ha jylla Meghalaya kim pyntreikam? Te na ka liang jong nga nga kwah ban kyrpad ha kaba ïadei bad kata. Bad nga ïohsngew ruh katto katne ba ki bun ki officer kiba trei ki office ki department kiba pher bapher mo ki kynthoh ïa ngi ki ong ba kumno ngin lah ban ai kam ïa ki briew kiba don jingduna ka bor ïohi. Haba ma ki kim ïohi kumno kin lah ban trei? Ki ong ïa kata ka kyntien. Te nga kwah ban kylli jingkylli ïa kito ki briew kiba ong ïa kata ka kyntien ba hato hashwa ba phin kren, hato phi la ju pyrkhat arsien? Bad hato ba phi la ju leh research kaba ïadei bad jong ngi ki briew ki visually impaired person? Te nga kwah ban kylli ïa kata. Bad nga kwah ban ong ruh ïa phi, phim dei ban shu kren kulmar, phim dei ban shu ong kulmar kiei kiba ym dei ban ong, phi dei ban leh research bha, namar ba ma ngi ruh ngi lah, namar pyrthei digital mynta, pyrthei technology mynta, ngi lah lut ban leh. Lah ban ong namar sha kiwei ki jylla em, ki sha kum hapoh Bangalore ïa ki don ki software developer, ki don ki IAS officer. Te lada ma ki ki lah ban kiew shakhmat, te balei ma ngi ki Khasi Khara ngim lah ban kiew shaphrang? Lada kiwei ki lah balei ngim lah? Te ka dei kane kaba nga kwah ban kyrpad ka sorkar ba kan da wad bniah bha na ka bynta jong ngi, shaphang jong ngi, ba kaei ba ki ki lah, kaei ba kim lah. Lada phim lah, pyrshang ban kylli ïa ngi lane pyrshang ban leit jngoh sha kiwei pat ki jylla ba kumno ki person with disabilities ki long, ki im. Kumno ki lah ïa ki kam ba ki ki lah. Te haba nga ong, haba nga kyrpad ïa ka kam ka jam ban pyntreikam ka long ba ngam ong ïa phi ba phin ai kulmar ki kam ki jam. Phi dei ban ai kiba ma ngi ngi long eligible, ngi lah ban leh mo, ngi lah ban trei. Phi ban ai kum kita kein. Ba phi lah ban ai, phi dei ban ai ki briew kiba la long qualified, ba la long, kiba la don ïa ka jingnang jingstad. Namar nga shem ha kine ki sngi ba wat ki briew kiba la pass master ruh kim ïoh, ki briew kiba don jingduna ka bor ïohi kim ïoh ïa ka kam ka jam. Te dei na kata ka daw nga kwah ban kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyntreikam ïa kane ka act, kam dei ban ym pdiang mo. Nga dei ban kren tohmet kumne mynta. Ka education katkum ka jingshem jong nga bad ka jingshem jong ki paralok jong nga ka long ba hangne ha jaka, ha jylla Meghalaya, kane ka education ka long ba khamtam ka inclusive education mo. Kumba mynta nga ngeit ba phi la tip ba ïa kane ka inclusive education hangne hapoh Meghalaya ki la pyntreikam. Nga shem ba kam pat da biang bha re, ki nonghikai don teng mo, ngi pat da ïoh bha kita ki nonghikai kiba long ba janai, kiba sngewthuh bad kiba lah ban ïaishah na ka bynta jong ngi. Namar ba haba nga kren ïa kata ka long ba ka dei ba ma nga nga la ïoh mad. Namar ba nga ruh nga dei iwei iba don jingduna ka bor ïohi. Te dei teng teng haba nga shem kum hapoh Bethany Society mo, te hapoh JT Road Inclusive School, ïa kaba nga la dep pass na te. Ka long ba don teng teng khamtam ha ka maths ba ngan ong mo. Te don teng teng ki nonghikai kin ym lah, uwei nonghikai un ym lah ban shakri ïa baroh. Namar ïa ka rukom leh maths jong ngi bad kiba ïohi ka ïapher. Kiba ïohi ka mut ka ban leh blackboard lane ka ban shu leh copy mo. Hynrei ma ngi pat ngi hap shu leh ha ka teleframe. Te bapli ma i in peit shuwa da dei ba don 20 ngut kine ki khynnah. In peit tang ïano kein, ki don lang baroh, ki khleh lang baroh bad kiba don jingduna ka bor ïohsngew, don kiba don jingduna ka bor ïohi, don bad kiba ïohi ruh. In peit ïa ngi ne, in peit ïa kito kiba don jingduna ki shkor ne, te ka long jynjar bha. To ha kaba ïadei bad ha ki, nga lah ban ong kum ki art subject mo, kum kito ki English, social, ïa tang trai ki kham biang hi la ki ai tang ki, la dang kiwei nonghikai ruh. Tang ba ka ban don bad ki interpreter na ka bynta jong ki briew kiba don jingduna ka bor ïohsngew. Namar haba phi hikai ïa ngi, haba ki nonghikai ki kwah ban sngewthuh ïa ngi, ki hap ban don kita ki nonghikai ban, ki hap ban ïoh kita ki nonghikai kiba sngewthuh shisha, kiba la da train shisha nga lah ban ong mo. Namar ban hikai kum ïa ngi, ba phi ban long kita ki briew ba la shemphang shisha bad kiba la da train shisha. Namar kiba ïohi, namar ka rukom hikai jong phi ïa ngi bad kiba ïohi ka ïapher. Ka kham jynjar shuh ban hikai kum ïa ngi, namar ïa ngi te ka la long, nga lah ban ong long very deep. Phi ban train bha. Te nga sngewkmen ha ka liang ba mynta ka la pyntreikam ïa kane ba ngi baroh khoit ngi lah ban leit beit ha kano kano ka institution mo, ha kano kano ki school, any school ngi lah ban leit. Tang ba ka jingkylli kane ka dei wei ba phi pynkylla ïa kane ka inclusive school, inclusive education. Hato kita ki nonghikai ki dei kiba la sngewthuh shisha, hato kita ki nonghikai ki dei kiba la da train shisha ïa ngi? Namar ha ka jingshem jong nga, wat tang ha ka, hangtei hapoh Jyotish Road ruh, ki nonghikai kam dei ba nga beiñ ïa ki lane kiba nga ïoh, hynrei nga kwah ban kren ïa ka jingshisha. Ngam kwah ban kynthoh ïano ïano, hynrei nga kwah ban kren ïa ka jingshisha ba don tang ki nonghikai ha kawei ka class ki don tang, ha kawei ka school ki don tang wei ar ngut ki interpreter, khamtam ki briew kiba don jingduna ka bor ïohsngew. Te bapli kin lah ban beh shuh shuh kein, ka jingbun kita kiba don jingduna ki shkor mo, kin ym lah ban beh. Te kane ka dei kaei kaei kaba nga kwah ban kren ba lada ka long kaba lah, nga kwah ban kyrpad ïa ka government ba kan, la kumno kumno ka dei ban shna at least wei na artylli ki school, like government school, inclusive school kiba long accessible kumba long hangtei hapoh Bethany mo. Te nga kwah ba la ka long kumno ki dei ban don beit ha man la ki district khnang ba ngi ruh ngi lah ban ïoh ïa kata ka education kaba biang. Khnang ba ma phi ruh phi lah ban shakri na ka bynta jong ngi ki students mo. Namar hangne Shillong ki don tang ka Bethany Society kaba da kheiñ ba la kham long biang kein. Te tang kata ka Jyotish Road ka lah shaei kein ban shakri, ban ai kata ka jingshakri kaba bha na ka bynta ki khynnah baroh. Namar bun bha ki briew kiba don jingduna ha ka dkhot met kiba kwah kiba thrang shisha ïa ka jingnang jingstad. Hynrei kim ïoh lad. Kiba bun bha kiba wan shim admission hangtei, hynrei kim ïoh lad. Kim ïoh namar balei la full. Te kin leh kumno? Khamtam lada ba dei kito ki briew kiba duk mo, nga lah ban ong. Te kin leh kumno? Ki ban shong kumto. Te ïa ka jingnang jingstad ki la duh.